Ki wiwar baru kum ki creator. Ngani tu ipi hagan ke step gas kiba upload ye ki video hapo YouTube. Nek benta ban trang ye ke kam ban kamai pisa ban monetize ke YouTube na jong pi. Tagan ke video ngan pensai pi kadai ka benta ban tip ya ka lente kumno ban yo kloi ye ka watch time hour na ka benta ban monetize ye ka YouTube channel jong pi ka jing tra si tam jong pi he phin se yo i he ye ka jing kyu jong ka watch time ka ka trick ka ba nga kwa ban ai jing mut ye pi gas ki badang don hapo 1000 watch time hour am dai ka trick ka ba nga ya tu ye pi la da pi Persang ban le ka nga kermen pin sayo ihi ba kay rabay ti kana bay bakan yarap ipi hanray kam la pat ban yarap kloy mo ta hang na ngan itu ipi kum ka title kum no ban yu kloy ka watch time award na ka ban monetize ka YouTube channel jong pi ka sna ba persang ban le ye ga step ka banga itu ipi namar ngam nut ban sure ipi kum ba ki ve ki ong yu kloy watch time award tang si sngi asngi len dang sti ya at ya hanray nga ong ipi da ka jing si sahabat ka jing jam nut hi ba karena trik ke bang batai pi ngakerman kay rape ye pi tikina la dapi follow ye gna step kumba ngale te tongin pai sa go video da go pi subscribe ye ke channel kum ka jing rap mar ke liengkas pan yo pe ye next video bat te hang ne ngan pen sai pi menta sa go video ke badai yang ye ban le don ki YouTube channel ki khasi jongi ki bomla ban viral mo namar ki wete ki viral rangi viral tang khendiat ki video sampai don page ladangi upload san phao tali ki video am baru ki video jongi ki babun hi ki yai tang kum bachi spa view don pat ka way ka video ka ba viral pha ar phao live phao ke den am video in am kum kita ki YouTube channel ngi upload bun tali ki video handai ki babun hi tang si spa view le ne hapo spa view ngaru gum ta gen te don pat ka way ka video ka ba viral pha ka bangi tip hakano kerukwam mo ngim lawan hong baga viral lada dai haka editing lada dai haki content idea jongiru ngim lawan nyaw ya kita te kelada dai kum kita ki video hoi ke rabba yangi mo ban yo kelai ga voice tanya wo tang ba ka sat problem hinga kwa ban ong ba dan pat ki creator jongi ki bat thaj ba ban upload video no mar balai kaslam por ba ban dap saujar kanta voice tanya wo on monetize ga YouTube channel jongi tes nga ba apply ga ne step ka step ka ba nga kwa ban ban sai pe gas ka dai ga na te gas pis nga thu ba ka wai ka video jongi la rangi upload ngi yo san pa view ha ka wai ka video am dan ka video ka ba viral da ka ba yakot ka ba saujar wa stan tang ka wai ar li video na ka ne ga daw nga ong pi ka ta ka dai ka yai upload ka dai ba phim dai ban thaj ban upload video na mar pis nga thu la da pi kwa ban yo monetize tang ka wai ar li ka video am ka ba yang ban sedang ka YouTube channel na ka ta ka daw ngi ha ban yai sha ban upload ba ye video na mar balai ka jing upload jongi bun tali ki video ka kham kloi bai ban yo watch tan te lada pi upload mentang yo san pel view naga tang yo saw watch tan watch tan dala sang yo san pel view next yo san pel view baru ki video ki po be san pel view ru lada ki video jong ki bun po ke channel jong em ke kloi bai ban ta post tan namar ka web ka wai ka video lada dan ki viewer ka nyau bai ya ka watch tan den am naga ta ka taw ngong wat nom thai ban upload video hapo YouTube lada pi terang ban monetize ya upload bai ya ki video kan sadap he sukui da ka jing upload pun tali jongi ya ki video jongi tang ba ka maximum he ban wat ya ka watch tan am upload ki video ki badai bet pra minute apo ka san minute chenang la da pi kwa ban yo klo ya ka watch tan namar pi sing tu la da pi upload ki short video am ka slamba namar ki short video tang live house second sa second hadu kat no por ka poi ka ga sa hajar kenta ken la da ki nyau live house second plus live house second ten review second ten review second plus review second te chi spa arpel second ka bamut 6 minute arpel second na kata kadang oi pila dapi upload pada ki video ki badai pra minute chenang hapo khasan minute sampai la dapi upload ki video ki bachi pau minute am te la dapi
upload sandali telada ki bru ki page full video page tang cispa wuru kala plus ka watch tan bun na kata ke nya oi pi kene ke trik ke banga share pi nga kermen ka yarap pe pi lada pi ya sa balada pi ya upload ik video jong pi man ke sngi na mar ke jing bun tele jong ki video jong i ke kham klo yang i bar ka yarap si bun yang i ban increase ke watch tan awar ladangi upload tang ka way si te yaw lana ka way si benai ka bas lam yang i ban yo ke watch tan tanggan he ketrik ka banga sngaw don jing mut ban a pe gas da ka wai pat ngam don ga jing mut ban oi pe ban pen viral ku video jong pe na mar ya la deru ngam la ban viral bar ya la deru ngam la ban wat kita trik ban viral ku video po social media la na po youtube ban yo kloy sa jar voice tanya wa ngadan tang ita he jing mut ibarit tam na ban taban a pe pralok pe ba ban upload yai upload ya ki video jong pe khnang ba ka voice tan jong pe kat increase na ka wai pa ka wai ka video haman la ki video ki ba pe upload gas la dapis ngau don jeng mut ya ka step jong as ngau ba ya sha ba ngau ba yai upload ya ki video jong pe ba kan dap ka loi ngam don chu da ki wai pat ki jeng mut ban ai cha pe ban increase cha ka voice tan ya wor jong pe na ka ta ka daw oi pe wat nam sngaw ram te ya upload ya ki video jong phe balada phis nga ba ka ta jing ong jong nga ka dai ka ba ya rap phe bat ka baton jing mut ai ka por jong phe ban comment ni video yes lene kumno ru lene ai ka comment jong phe da ka ba phe ai ki jing kali ha ki trick ki ba bun jai khana ba ngala ban ya rap phe ya ka video ka ba ngan sa pengkre next na ka ta ki comment jong phe